Seng Fkjgp RiKhasi kablalong palei kala kyntiew kyrdan no katto katne nongialam Jongka Seng hadien pyniasoh no jong katto katne nongialam shaka jylli sain phyrthei bat Kala-Iatai ru Halor jingpynkhreh jingdap snem Jongka Seng bat katto katne himan namar kyrdan khot kibala mino anak Seng kyrdan kibala lech ka politics kibala lech kibala gikam kibala mino te nilai keren kaban kong agenda ngi keren kalong ngi tamai ya kartu tenggi kipos kena kikam kibang lebu berkata kalong nilajit ya senior vice president nilajit mentasni nilajit iba palwan borsim ibadai presiden Jongka west khasil nilara i como senior vice president ibadai boros kataru vice president nilara i como senior vice president nang tade skoi ke pos kalong iba LD Newton Lingdo ibadai boros kataru information secretary i nilara na como vice president central body nang tade iba kitbok lang nong plang sama kitbok lang nong plang ubadai edition secretary yini ring lara no shaka post chief organizing secretary central body nang ta iba regional thaba ibadai western information secretary lara no kum edition secretary nila ikran ro thai kumbor khat nila tibba Fkjgp mentau snem kan celebrate ke jingdap live snem mentau snem ngin sedang akan rutrik banai mi akan rutrik banai mi ngin palei phyrthei ke jingrakhe ke jingdap live snem but ya kadi ke jing celebration ngila jet ya celebration committee kabalong ka main body kaban pet ye ki kambar abadai jong kini snem bengin le celebration committee namar kumangi ong bakar celebration committee ka jingdap live snem kamdai ke jingdap jongi menta kadai namar don ki bersedang nadu bersedang ya Fkjgp tingi sngo ba ngini yo bentalang nadu ki dong nong senang dong ki nong sedang ya ka sang Fkjgp bat mangi present member menta tingi lawara ai committee ke penglai shong kerki hakini kyntiew beladap po shilong klom Hakani kejelang kablalong ha office Treikam Jongka Seng ha maulai Seng kala simru hikam ba ka MECCL kala IT si private company ban lumne tho ikibelai Seng kala penparu ya ka jingpynkhreh jur ya kani da ka boong ba kidon bun kisamla bam don kam don jam ha ka jela kibala ban le ya kani kam Seng kala rai ru ban libin kedu yu chairman Jongka MECCL Halor kani ka kam ya kani kejelang bala penya do presiden uba wilba dani Seng kala ikran ru ikjing e kinongrap bat ra ban pulong da karali ban yatai ikjing e baki ya kendo kalong ha ka jingdei Jongka wara ek ti company ban bar Jongka mesbi ban ai tang na ka banta ban le meter reading ban le ki ban like kalong kalong ka jingpynkhreh semua sunram telefon yingi semua perwat telefon kalon ka jingpynkhreh jing kipai ba ha ka juk ka banta ka bangimi akam ya jam pin rei menta ni persang ban outsource kini ka kam ni sngo boros kata gile lokal ki jongi kidon tu rainbow center ki bale ki bo ni khna ki jongi dai kani menta lawara di company ki ban bar tinggal semua kani kakta ke jing kami jam jong ki buri ke jongi berkoim di kakta kami jam kakta ru ye kini ki entrepreneur ma bakin nang kiu bakin nang laban capture ke business ke baki gila dai menta la suara di company ki ban bar tinggal semua kani ringin persya bangli semua korwat kan ke jing persya bar keleng ki jaka mana keleng ke jongi ngin sair ke jing tho siapa chairman juga mesbi ban penpau banginem sya dan leru dai ban aila di lokal ke jongi markan khamsuk ru la kadon kanu lokal problem ki lokal jongi ki laban tikir mar ngi menta kadon ke complain ba ki bersi bala teng ki don ibong ba kamita reading juan read sitho dan dukan sya kumta ki don ki bong ba ya ka kum kabela ka ki samne khando ba kimnang ki ni mita rida asi kim padai ki bar training ki bobiang kum kita complain kin mi te matang inlet kata ki company kata ki agency kami ha ala di buri jongi ki buri jongi bon ki bala bo long fit ban ne gani berkadon sisian bagi lakhot di katandar MSP kila khot ngakan ma ki license house ne mensua kitan kila khot kitan kini ki agency ki bra participate ndai mata kata suja la kaja ka khlemmi kata ka kod no te kitan ki society na pokasen ke jongi ki khana ke jongi ki bra let ban shim menta ade hadu menta ka suja kansan ka shimi balawara di company manabar tang ban le kami berin bangi ngidang la ban le te gani ringinar ka jingtho sabo chairman ke MSP banginam sha bari bin encourage me kawi khna gi jongi pipet menta ki khna gi register ko mi kam jam nangmi nakapor skapor phimla ban dinai banang baga jingjor jing ki kam snio kadairu namar ba kajing bam kam jam jing samang jing menta phimla ban dinai kadan ka bentang ta ba contribute ya kani ka kajing bon kajing khai drops kajing d drops kajing ki kam ki basnio kani kajing bam kam ka contribute di kadairu phimla ban dinai nyimsha ba ka sarkar kan thakti banang em gitu di gibri basnio em kadon ni ka jing shisha
bakat jinbom yo kam yo jam kakta ek samla jing ni sni tong fi kanutli ka government ka jukhot advertisement hai MPSC grand DSC ni ka advertisement kising kan snem ni advertisement ki post ki bobon chulat vakan na po government ya thap karkat bomon nda thap ru bun ki thap kontrak ki bad do ka uprat rendang jongki sate ertalai nomor balik kamde ka kam ka bolong secure contract basis casual basis non si ki kam per scam hendai ni hadu mentang ngila constitute dek expert team kabangin ai ka suggestion je government ban ngilawat mentaling bak RTI ban tip ban ngin sapan bara ya ki post baro ki balain vacant ki bak sarkar hadu menta kam thap la chu thap kat bomon la chu thap tang ki thap contract kumta terter na ta kidon ki kam ki bang ongi fi kran khot hadu menta ki long lain vacant me daring ikran central office tiet government ka ju te kum ki niru ngimla ban cha namar ki bun ki use ki jangi ki bam dan kam dan jam ki bun ki samla pli branang asta ki ba shumare asurang wat kam don ki bathnum ong ba tangka ba stam rum la misu tangka ba shalan ma man kapor ba shalan athai ka thap shalan kumta terter nang ta menta ngin salumi ka jingalang ngin lumi ka jingalang hapadang ka ni ka solution ka bangin ne kan dai ka wei ni ki benta jing solution ki jangi ban pej ya ka jingi jong ki samla bam ya kam ya jam bad ya ki nongrem ru ka wei ka area ka bangin focus menta ka ba ki nongrem ru menta ki kala unemployed marbalai ka jingarap kampat biang dak sarkar PE ka jingsha e ben jing nongrem ma haki babon ki benta ni shpen sarong ki nongrem bagi ki bolom jong je benrio shpen sarong ki indai in reality ngin kamdan ka jingarap ka bashisha banda a shisha kata ka complete assistant ki nongrem ki jangi lani bana address shisha ki jingi jing nongrem ru ki kala unemployed menta nalong la don ki youth ki educated youth ki belong unemployed ni don se ki nongrem ki belong unemployed menta namar ka jing hiar jong ka korya ka jing bompet jong sarkar ya kata ke benta tengi ngila na kalian ka Seng ngila nang ya chkaman bar kuma pitep ngila ya ki meeting bagi nongrap man kisno ngila rung menta ngila rung ki close door meeting bagi nongrap ngila rung ki meeting keleng-keleng ki chaka bar ngila play kuma pitep ngila play ri office ki nongrap hang te po mau lengat ngila play ka office ki nongrap bagi nongrap ki nonra ki problem jongki badai skati ka thai bar menta ngidang page kini ki area jong karibhoi bar ka jong ka mau kriya satai seneng ngin play satli ki chaka tu khnang bangine ban shib ka jingi ignong rem ban ngin lum ka jingi lang ka bahe ngin pen ki ki samla bam dan kam dan jam ya ki nong rep ngin lum bangin ra ka sur jong ki ka sarkar ba ka sarkar kamla ban supli ya ka emotion ka jong ki ban sulia kai ya ka kum perkhat ka jong ki hagani ki jelang la kran ru alo ki mat ki babon kham tam e ka bai dei ba ki jingwan kerthap ki mender ulapun pawru ka jing sokhia halo ka jing slam ban pentre kami ki ai ma per paladep yakot khamenswa Halor ki entry and exit point ka Seng kala dawa badum Treikam no nadu banai banwan lem kumta kan penlong dak jiki ka bajor pi entry exit point kala dan ka jing pen songtanat daki minister nganam jer keteng bahkan dan ki kan sedang openai March ki jing trei dan ki kan sedang openai April ngin sedang no kan peniang entry exit henrai hadu mentar kampat sedang tikatan information ki bangiyo latest information min kami ngalayo ki dan ki ba ai information ninga pra nongialam ki ong ba openai mi antara kila ban peniang entry exit point tandai na kalian ngajung ngon nongialam juga Fkjgp bar Seng hi bergawai ngin abstang banai mi baladamla ban peniang banai mi ngin kerpat kini Seng ki bedan lang ban ngi beras kata ki perlo ki be trilang ban ngi ngin sak ong ki ba ngin ha ban le ra batinge mar ngimla asyu ban ab mar kan nangam kana pun klumar ki pa kana pun klumar ki babun ki benta mensua ka jaka pipet ka jaka kala biang hadien ka thap mi klumar na ka jaka ki don ski ki wei ki jing pun songthu bakla la si balami ekini kisngi teng ka jaka ka bala biang ki ong kambiang kami kini tai krum karam la se ka shpen dile ka kai borok di namar ka jing muslim jang sarkar te mentang yang ba this time ni along patient enough ya government ba mentang banai mi ngin absang banai mi bala damla ngin ya de koi par kalti ngin ha panong i perlok ki be terlang bangi ki bangi jo terlang bangi ki bala sha jinjar lang ka tu ka committee ke bangi ki na ka benta ka ILP ko por banginong ba klade ko por ngin ki de batnge mar ngimla ban shop sa namar kemudian ka kentin bong justice delay is justice denied tengir ngi sngo kala bandai ko ni kita ke kom perkat ban penslam ban pen peja e gini ki issue tene kalian ko jungi ni shemi garai bangin kran ni praseng bal kamlong ko ni me nyin ha ban ki no ngimla shu ban chupait ban shusnam hawajar khatwei ketika Seng hing la ekran ban Treikam no ya kenika interstate migrant workman act bagi nu ki employers
kinong sem kang lojong ki ba ikam ikwi ki jai benri bawan ikwi ki jalla sakani ki di ban register hak labor department nomor bangi ngit scam balingba barki register ya kinong tri ki jongki hangtai kadi kawai na mata kabala kata kabala ban detect bakhnang ya kini ki labor interstate labor bagi namla ban rung hapok electoral roll hari kumbangi i menta hakini ki election belada pro nagaleng ka seng khamta mabdi ka enrollment ya gitu khlajat hawadi bakaliang ka MP election ngilet teng ngi kendu jengi bat ki officer jong election commission maki kinong le umno kini ki beri ki wara bagi documents bagi lasa hang ni posti jela ka jongi asnem laisnem tinggi kran me yakini ki jengi yakini ki jengma kabab ingi ki jaj penri kolong ba lada kini ki jaj penri ki banak ki jela ki wan manrung snong hani ki jela ka jongi ki yok manrung terrol ka sad poi ho ki sngi ha ki kapor ka bangi kum ki trasnong ni skala ki jaj penri berit pa kinong snong berit pa ni ki jela ka jongi tinggi lakren na ka por sa kapor dia ni kepoh ni kasi nglarai bana kalian kaseng ya kan habadi bakal yang kani labor license nakal yang jong kaseng ngili kendu labor minister balada ka sarkar lengba labor minister kamla ban assurance ban Treikam hok ya kani kaseng kamansi ban shimhi ni ka anya kti ban penbor ya boro kinong kaseng kam lojong kinong akam lojong bagi ban register bat kani ka bakal labor department nemangi iba bat kawai ru kolong ma ngisosi haduk menta nadu arja kharwei nakaleng kaseng la ekran bagi di ban increase ka manpower hapo labor department ya kata ki labor inspector bagi la mali check amala kala ke jaka henry ke bosngosi ba hadu mentaru leng ba MPSC kampat dep ban conduct ini ke exam bat kawei ki ong hana bakadon kata ka financial crisis ke jing ha ka beli bakal yang kapisa mo ban siu tolop dalangi create new post kaseng menta ka bu jingli ke sarkar Pibu saya kita bisa collect ni kontraktor repair malau snem bagi register. Haduk mentang itep bagi kontraktor ki comply kan ni. Hendak kami enforce. Dia tangki kontraktor ke bidang jingrakhe sisa. Kita ada kilawan rai kita notai benabar kili ben register shaka sarkar ka bang itep mentang ka sarkar ko mnu ka sim pratengka ni nyu tengka hisngi we liberor. Dia kiri jing yo ka bakra naru arja khatwe arja khadan ke bakla Treikam ini ka an ka sarkar ka bu senu ini bisa. Abah duk mentaki ong balada increase ka manpower penbun susu inspektor labor nakaliang sarkar ka ong ba ngiduna bisa tetakadawi nakaliang ka senghi kani ka khubor ka ba inai ka sarkar ka batenge bangimla asu ben sengap na song klikti badani sakmat hi kalong balada ka sarkar ka penslam ngi ngemansi hi ban shim hi halor kti niki an baro ka sarkar ka penslam